Ngin shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 338. Nombar 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai, pynai kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur, sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingim, khamtam eh na ka bynta kane ka sngi kaba thymmai kaba U Trai u la ai ïa ngi. Ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh, ka jingïaroh ka jong ngi ïa u, khamtam eh ka miet kaba suk, ka miet kaba kynjai kaba u la ai ha ngi iwei pa iwei. U la ri la sumar ïa ngi, u la ïada ïa ngi, u la pynlait ïa ngi na ka jingma ka jingmynsaw, na ka jingpang ka jingshitom. Haba ngi sdang ïa kane ka sngi kaba thymmai, ko hynmen ko para, to kein ngin aiti ïa lade ha ka jingsumar, ha ka jingsukher, ha ka jingïada jong U Trai Kynrad. Ngi donkam ban don ryngkat bad U Trai. Kumba ngi tip, lada ngi kwah ba U Trai u don ryngkat bad ngi, ngi ngi dei ban aiti ïa lade ha u, ngi ngi dei ban wan ha khmat jong u. Te ha kane ka khyllipmat, ban ïoh ïa kita ki jingaiei, ban ïoh ïa kita ki jingkyrkhu ki jong U Trai, ngi donkam ban tyrwa ïa lade, ban aiti ïa lade ha ki jingsumar, ha ki jingsukher, ha ki kti ki jong u. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, katba ngi dang sdang ïa kane ka sngi kaba thymmai ka jong ngi, ba ngi lah ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, ba ngi lah ban im hok ïa kata ka jingim kaba U Trai u la pynkhamti ne la aiti ïa ngi, to kein da kata ka jingngeit skhem ka jong ngi, ngin aiti ïa lade ha ki kti ki jong u. Ba ma u un kner ki kti jong u halor jong ngi iwei pa iwei, ba un ong theh kita ki umjer ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi, khamtam eh ha kane ka sngi kaba mynta. Ba ngi lah ban ïeit, ba ngi lah ban shakri ïa u ha ka rukom kaba kyrpang, bad kumjuh ruh ban pynphriang ïa ka gospel ka jong u ha kiwei pat ki jaitbynriew, ha kiwei pat ki briew kiba ngi ïakynduh ha kane ka sngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka step to kein ngin pynkhuid, ngin pynsuba ïa la ki jong ki pop, ïa la ki jong ki lait ki let, khnang ba kane ka jingtyrwa jong ngi ïa kane ka Mass kaba khuid kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa. Dei namar kata ka daw, to kein ngin pynsngewrit ïa lade. Ngin dem ngungon ka khlieh ka jong ngi ha ka kjat ka diengphna jong U Trai Jisu Khrist, ba ma u da kata ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong u, un sait lut, un sait lut ïa ki lait ki let, ïa ki tam ki duna ki jong ngi iwei pa iwei, khamtam eh haba ngi shim bynta ha kane ka Mass kaba khuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah kathei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist map, ko Khrist ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist map, ko Khrist ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka Mass Bakhuid ngi duwai kyrpang eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Christina Kharlyngdoh bad baroh ki khun ki kti ki jong ki, i jong i ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem bad ka jong i Kong Melarilang Rani bad kumjuh ruh ki khun ki kti ki jong ki. Ngi duwai na ka bynta i B Kharbuli ba ma i in lah ban leh ki kam babha ha ka jingim ka jong i, khamtam eh ban siew ïa ka ram kaba i la shim. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Mergina Khongshei, khamtam eh na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem ka jong i. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Chanmiki Khongshei ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam eh ka jingthiah suk ha ka por miet. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Lumlang Thongni bad i Gloria Lyngkhoi, na ka bynta ki khun jong ki, kyrpang eh na ka bynta i Lydia bad Michael Lyngkhoi, na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah bad ka jingerngew jong ka ïing ka sem ka jong ki ruh kumjuh. Ngi duwai na ka bynta i Brigida Nongneng, khamtam eh ba ma i ruh in ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta i Theresia Lamare, ki khun ki kti ki jong ki baroh, ba kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Kong Juna Nongsiej, ba ma i ruh don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ngi duwai ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem baroh sha ïing. Ngi duwai ruh na ka bynta i Bah Alexander ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ba ma i ruh in ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. U Blei Trai Kynrad un ktah ïa baroh kiba pang kiba shitom, ba kin ïoh biang ïa ka met kaba koit kaba khiah kaba pura sa shisien. Ko Blei, da uba la siewspah ïa ngi bad la pynlong ïa ngi ki khun ting, to peit sbun ïa ki khun ba ïeit jong me, khnang ba ha kito kiba ngeit ha U Khrist yn ai ka jinglaitluid ba shisha bad ïa ka nongpateng ba neh junom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Kolose. Ko para, mynta nga kmen ha ka jingshah shitom jong nga na ka bynta jong phi. Bad ha ka doh jong nga, nga pynbiang ïa kaba duna ha ka jingshah shitom U Khrist na ka bynta ka met jong u, kata ka mut ka balang. Ha kaba nga la kylla long u nongtrei jong ka katkum ka jingpynïaid U Blei ïa kaba la ai ha nga na ka bynta jong phi, ba ngan ïalap pura ïa ka ktien U Blei, kata ka jingmaïa ïa kaba la buhrieh naduh ki juk bad ki pateng barim bajah. Hynrei ïa kaba la pynpaw mynta ha ki riewkhuid jong u. Ha ki U Blei u la mon ban pynpaw ba katno ka long kaba khraw hapdeng ki Jentil, kata ka spah bah jong ka burom jong kane ka jingmaïa, kaba long U Khrist ha phi keiñ, ka jingkyrmen jong ka jingburom. Dei ïa u ba ngi ïalap da kaba sniang artat ïa man la u briew, bad da kaba hikai ïa man la u briew ha ka jingstad baroh, khnang ba ngin dup wanlam ïa man la u briew uba la janai ha U Khrist. Na ka bynta kane nga trei shitom da kaba sei lut ïa ka bor kaba u pyntrei bor bah hapoh jong nga. Namar nga kwah ba phin tip haduh katno nga trei shitom na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kito kiba ha Laodicea, bad na ka bynta baroh ki bym pat ju ithuh khmat ïa nga. Khnang ba yn pynshngaiñ ïa ki dohnud jong ki, kumba la teh song ïa ki ha ka jingïeit, ba kin ïoh ïa ka spah jong ka jingsngewthuh kaba thikna, bad ïa ka jingshemphang ïa ka jingmaïa jong U Blei bad jong U Khrist, ha uba la buhrieh ïa baroh ka spah jong ka jingstad bad ka jingshemphang. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 747. Salm 62, nombar 747. Ngin rwai ki dkhot 5 ter ter haduh 8. Tang ha me nga ïoh jingsuk, Trai ko Nongpynim jong nga. Tang ha U Blei mynsiem jong nga ka shem la jingjahthait. Tang na U Blei wan mih ka jingkyrmen jong nga. Mawsiang jong nga bad kut jong nga long tang U Blei marwei. Ma u u nongkyrshan jong nga, ngan ym kyllon. Tang ha me nga ïoh jingsuk, Trai u nongpynim jong nga. Tang ha U Blei ka jingpynim bad ka burom jong nga. Ka jaka rieh bad ka nongrim ka bor jong nga. Phet rieh shuh Trai phi ki bynriew shaniah man la ka por. Theh noh dohnud ha U Trai ka jaka rieh jong ngi. Tang ha me nga ïoh jingsuk, Trai u nongpynim jong nga. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don uban poi sha U Kpa la tang da nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ka la jia ba ha ka sngi Sabbath, haba U Jisu u la leit sha synagog bad u la hikai, la don hangta uwei u briew uba ka kti kamon jong u ka ïap shiliang. Te ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la thap dngong ïa u ban ïohi lada un pynkoit ha ka Sabbath, ba kumta kin ïoh ban kynnoh pyrshah ïa u. Hynrei U Jisu u la tip ïa ka jingpyrkhat jong ki bad u la ong ha uta u briew uba don ka kti ba ïap shiliang, "Ale wan bad ïeng hangne." Bad uta u briew u la khie bad u la ïeng hangta. Te U Jisu u la ong ha ki, Nga kylli ïa phi, hato ka shong aiñ ha ka Sabbath ban leh bha ne ban leh sniew, ban pynim ïa ka jingim u briew ne ban pynjot ïa ka? Te u la peit sawdong ïa ki baroh, nangta u la ong ha uta u briew, To kner ïa la ka kti. Te u la kner, bad u la pynkoit ïa ka kti jong u. Hynrei ma ki pat ki la khie bitar buk, bad ki la ïasylla para ma ki, aïu ki lah ban leh ïa u Jisu. Ka Gospel u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha u Trai Jisu Khrist, sa shisien ha kane ka step ngi ïohsngew ba u Jisu u don ha ka synagog, ha ka jaka hikai, ha ka sngi Sabbath. Ngi tip ba u Jisu haba u rung ha synagog um ju sangeh ban hikai bad ban ïalap ïa ka ktien kaba U Blei u Kpa u la ai ha u ne la kren ha u. U ïai bteng ban ïalap ïa ka ktien ka jong u Kpa jong u. U ïai ïalap ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ki khun ki jong u. Te kumjuh ha kane ka sngi ruh, ha kane ka gospel kaba ngi dang shu sngew mynta, u Jisu u ïalap ha ki baroh ki briew kito kiba kloi ban sngap bad ban pdiang ïa ka ktien kaba u kren bad ïa ka jinghikai ka jong u. Ngi ïohi don kiwei pat ki group kiba ïa pyrshang ban wad daw bad u Jisu, kita ki dei ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ, kiba dei ki nongpeit ki nongkhmih ïa kato ka ïing khuid ïing kyntang, ka jaka hikai niam, ka synagog. Kine ki briew ngi tip ha ka jaka ba kin peit kin khmih ïa ka jingbha, ïa ka bha ka miat jong kiwei, pynban ki pyrshang ban peit ïa ki jingduna, ïa ki jingbakla jong kiwei, khamtam eh ki pyrshang kein ban wad dong ïa kaei kaba u Jisu u leh. Ngi tip kaei kaba u Jisu u leh, u leh tang ïa kaba bha. Hynrei wat ïa kaba bha kaba u Jisu u leh, ki pyrshang ban wad dong khnang ba ki lah ban pynrem ïa u. Te ha kane ka sngi, katba u dang hikai, ngi ïohsngew ba u Jisu u la ïohi ne u lap ïa uwei u briew uba don ka kti kamon jong u kaba ïap shiliang. Ki la tip lypa ba kine ki briew ki Pharisi ruh u Jisu un sa leh kam phylla, un sa pynkoit ïa une u briew ba don kata ka jingpang ïap shiliang ka kti kamon. Dei namar kata ka daw u Jisu hashwa ba un leh kam phylla ne u pyni kata ka jingisynei ka jong u, ka jingïeit ka jong u ïa une u briew, u kylli ha kito ki Pharisi. U khot ïa uto u briew hapdeng jong ki, ha khmat ka synagog, u buh ka jingkylli ha khmat jong kito ki briew baroh kiba don hangto, bad kumjuh ruh kito ki Pharisi bad ki Sadusi. U ong, ka bha ban leh bha ne ban leh sniew ha ka sngi Sabbath? Ka bha ban pynjot ne ban pynbha ïa ka jingim jong u briew ne ka briew? Kane ka dei ka jingkylli kaba u Jisu u buh ha khmat jong kine ki Pharisi, ki Sadusi bad baroh kito kiba sngap ïa ka jinghikai ka jong u, ïa ka jingïalap ka jong u. Khlem pep kiba bun nangto ïoh lehse ki la ong, hooid ha ka jingthoh khlem la ong, hynrei bun ki briew kiba la wan sngap ïa ka ktien ka jong u Jisu, kiba la sngap ïa ka jingïalap ka jong u, ka jinghikai ka jong u, khlem pep ki la ïa ong ha lade. Ïoh lehse don kiba la pynpaw ruh ngi dei ban leh bha. Wat ki Pharisi ruh ki tip ba ki dei ban leh bha ha ka sngi Sabbath. Hynrei namar ba ki jingarsap ka jong ki, ki khlem lah ban pynpaw ïa kata. Namar ki tip lada ki ong ba ki dei ban leh bha, kim don daw ban wad daw ïa u Jisu ne ban pynrem ïa u Jisu lada u leh bha ha ka sngi Sabbath. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ba ki shu sngap jar, ki khlem jubab ïa u. Hynrei u Jisu haba u ïohi ïa kane ka jingngeit jong une u briew, haba u ïohi ïa kata ka jingdonkam jong ka jingisynei ka jong u na U Jisu, u leh kam phylla, u pynkoit ïa une u briew uba don ka jingpang ka kti kamon kaba ïap shiliang. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi hap ban peit ban khmih khyndiat shaphang ka jingim ka jong ngi ruh kumjuh. Ma ngi, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, bunsien ngi long kum kine ki Pharisi, ki Sadusi. Ha ka jaka ba ngi leh bha ïa kiwei, ngi pyrshang ban pynjot ïa ka jingim jong kiwei. Ha ka jaka ba ngin ïalam ïa kiwei sha ka jingkhuid, sha ka jingsohti, ha ka jaka ba ngin ïalam ïa kiwei sha ka jingkylla kaba mut, pynban ngi pynrem ïa ki, pynban ngi pyrshang ban pynjot ïa ka jingim ka jong ki. Kane ka dei ka jingim jong ngi ki briew ha kane ka juk ka jong ngi. Ngi ki khun Khasi Khara ngim da jngai palat na kane. Ngi ruh ngi long shi bynta ha kane ka juk jong kane ka pyrthei jong ngi. Haba ngi peit ïa ki jaitbynriew jong ngi mynta, hato shisha ngi don kata ka jingisynei ïa kiwei? Hato shisha ngi don ka jingpyrkhat na ka bynta ka bha ka miat ka jong kiwei? Em. Haba ngi peit ïa ka jingim ka jong ngi, haba ngi peit ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ngi leh pyrshah ïa kaei kaba U Jisu u hikai ïa ngi, ïa kaei ba U Blei u kwah u thrang ïa ngi, ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa ngi, ba ngi dei ban leh isynei ïa kiwei, ba ngi dei ban leh bha ïa kiwei, pynban ngi leh sniew ïa kiwei. Kum kine ki Pharisi ha kane ka gospel kaba ngi ïohsngew. Ym dei tang kata ka jingleh sniew jong ngi ïa kito kiba wan sha ngi. Ym dei tang kata ka jingïalam bakla jong ngi ïa kito kiba thrang ban wan sha U Blei. Hynrei haba ngi ïohi ba kiwei ki leh bha, haba ngi ïohi ba kiwei ki im ka jingim kaba bha ka jong ki, haba ngi ïohi ba kiwei ki long kiba hok ne kiba sohti, ki pyrshang ban im ka jingim kaba bha ka jong ki, haba ngi ïohi ba kiwei ki leh kam isynei, ha jaka ba ngin ïarap ïa ki, ha jaka ba ngin pynshlur ïa ki, ha jaka ba ma ngi ruh ngin ïasnoh kti lang bad ki, pynban ngi peit na jngai kumba peit kine ki Pharisi ïa U Jisu, ngi pynrem ïa ki. Ngi pyrshang ban pyntroiñ ne ban pynduh noh ïa kata ka kam babha kaba ki leh, ïa kata ka jingleh isynei ka jong ki. Nangta pat ngi pyrshang ruh ban sangeh ïa ki ba kin leh ïa kata ka kam kaba bha. Peit ïa la ka jong ka jingim hapoh ka imlang ka sahlang, hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, hapoh ka tnum ïing kaba ngi shong ngi sahlang, haba nga ïohi ba u lok jong nga ne ka lok jong nga ka leh bha, nga pyrshang ban pynrem ïa ka, nga pyrshang ban pyntroiñ ïa kata ka jingbha ka jong ka, ïa ka jingriewblei jong ka ne ïa ka jingriewblei ka jong u. Hato shisha kim jia ha kane ka ïing, ha kane ka juk ka jong ngi, ha kane ka Ri Lum Khasi jong ngi, ko hynmen ko para? U Jisu ha kane ka sngi, haba u pynkoit ïa une u briew uba don ka kti kamon ba ïap shiliang hapoh ka ïing khuid ïing kyntang, ha ka jaka hikai niam. Wat lada ki Pharisi ki pyrshang ban pynrem ïa u, ki pyrshang ban wad daw ïa kita kiba kam babha kaba u la leh, U Jisu u khlem sangeh, u khlem kynran dien, hynrei u nang leh bha shuh shuh. U nang pynpaw ïa kita ki kam kiba bha, kata ka jingïeit ka jingisynei ka jong u lyngba ka jingpynkoit jong u ïa uto u briew uba don ka jingpang ka kti kamon kaba ïap shiliang. Te ma ngi ruh ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong phi, haba phi pyrshang ban leh kam isynei, haba phi pyrshang ban im ka jingim babha jong phi, ha ka jingkhuid, ha ka jingsohti, ha ka jinglui lui ka jong phi, ha ka jingshida jong phi, don shibun ki briew kiba wan na kylleng sawdong, kiba wan na sha kamon, kiba wan na sha kadiang, kiba wan na shadien na shakhmat jong phi, ki pyrshang kein ban pynrem ïa phi, ki pyrshang ban ïuhroit ïa kata ka jingkwah ka jingthrang jong phi ban leh bha. Ki pyrshang ban shim noh ne ban pynduh noh ïa kaei kaba phi don ha ka jingim jong phi. Hynrei wat sangeh, namar U Jisu hi da lade u la hikai ïa ngi ha kane ka sngi. Wat sangeh, Kumba u Jisu um khlem sangeh, wat la da u tip ba kine ki Pharisi kin sa pynrem ïa u, kin sa pynjulor ïa ka jingim ka jong u, hynrei u khlem sangeh, u leh ki kam phylla. Ngi ruh ko hynmen ko para, wat la da ngi ïakynduh kum kine ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, to kein ngin ym sangeh ïa ki kam babha kiba ngi la leh. Ïa ki kam isynei ki jong ngi, ngin ym sangeh, ngin ïai leh, ngin ïai leh ki kam ki babha. Lada ma ngi hi ngi long kita ki briew kiba khlem sangeh ban leh ki kam babha, kane ka jaitbynriew jong ngi, kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, kane ka balang ka jong ngi, ka ïing ka sem ka jong ngi, kan sa kiew shakhmat, kan sa kiew irat ha ka bha ka miat, ha ka jingnang ka jingstad, ha ka ïoh ka kot, ha ka jingshai, ha ka jingim briew bad kumjuh ruh ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Nangta pat ngim dei kein ban peit ïa, ban pynrem ïa kaei kaba kiwei ki leh ha ka jingim jong ki. Lada ki leh kaba bha, to kein ma ngi ruh ngin kner ki kti, ngin ïasnoh kti lang bad ki, ngi ruh ngin kyntiew ïa kaei kaba bha kaba ki leh ha ka jingim ka jong ki. Namar ki leh ym na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki, hynrei na ka bynta ka jingmyntoi jong kito ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap, ïa ka jingisynei, ïa ka jingïeit ka jong ki. Khamtam eh ki leh namar ba ki don kata ka jingïeit bad ka jingtieng burom ïa U Blei bad na ka bynta ka burom ka jong U Blei. To kein ko hynmen ko para, ngin shim ïa kane ka jinghikai kaba U Jisu u la hikai ïa ngi. To ngin khapbrip ki khmat, ngi aiti lade ha U Jisu ha kane ka khyllipmat. Kumba u la khot ïa ngi, kumba u la hikai ïa ngi, kumba u la ïalap ïa ngi ha kane ka sngi, ba ngi dei ban leh bha ha man ka sngi jong ka jingim ka jong ngi. Ym dei tang ha ka sngi Sabat, ym dei tang shi sngi, ym dei tang ha ka por ba ngi don ha ki jaka duwai, ha ïing mane, ym dei tang ha ka sngi ba nga don ha ka retreat, hynrei man ka sngi, man ka sngi ngi dei ban leh bha ha ka jingim ka jong ngi. Ngim dei ban pynsangeh, ngim dei ban pynrem ïa kiwei, khamtam eh ïa ka jingleh bha ka jong ki, ïa ka jingim babha ka jong ki. To kein ngin ïasnoh kti ryngkat bad ki. Ngi aiti ïa U Jisu, khamtam eh ïa kine ki jingthmu babha, ïa kine ki jingkwah ki jingthrang, ka jingangnud ka jong ngi, ban pynurlong ïa kaei kaba U Jisu u la hikai ïa ngi, ïa kaei kaba U Jisu u la kren ne ïalap ïa ngi ha kane ka sngi lyngba kane ka gospel jong u Lukas. Ka jingpynkoit jong u ïa uto u briew ba don ka jingpang ka kti kamon kaba ïap shiliang ha ka synagog. Ngi kyrpad ïa U Jisu, ngi duwai ba U Jisu un ai ïa ngi kata ka bor ba ngim long da lei lei kum kito ki Pharisi kiba peit khmih ïa ka jingduna jong kiwei, kiba peit khmih ne kiba pynrem ne kiba pyntlot ne pynjulor ne ba pyntroiñ ïa ka kam babha kaba kiwei ki leh ha ka jingim ka jong ki. Da lei lei ngim long, ngim dei ban long kum kita ki Pharisi. Ngi kyrpad ïa me ko Jisu, ngi khot ïa me ko Jisu, ba men phah U Mynsiem Bakhuid jong me ha ngi, ba men phah ka bor ka jong me ha ngi, khnang ba ma ngi ngin nang lah shuh shuh ban leh bha kum ma me ha man ka sngi jong ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen. To ngin ïeng, ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. 366. ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Phi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Phi la ïoh ka waiñ ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, ko Nongseng ïa ka jingmane Blei ba shisha bad ka jingsuk, to ai ngi kyrpad da kane ka jingtyrwa, ngin lah ban ai ka nguh ka dem kaba dei hok ha me uba khraw ka burom, bad da kaba ïoh bynta ha kane ka jingmaïa ba kyntang. Yn pynïatylli ïa ngi da shisha ha ka dohnud bad ka mynsiem, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Amen. U Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar haba ka pop ka la pynsakma kylleng ïa ki khun jong me, me la mon ban lum lang biang ïa ki ha me hi, da ka snam jong u Khun jong me bad ka bor jong u Mynsiem, khnang ba ïa u paid ba la pynlong kawei na ka jingïatylli jong ka Trinity, yn lah ban pynpaw kum ka balang jong me, kaba long ka met U Khrist bad ka templ jong u Mynsiem Bakhuid, na ka bynta ka jingïaroh ïa ka jingstad babun syrtap jong me. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Pynïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïathiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, haba ngi duwai ka jingduwai kaba U Khrist hi u la hikai ïa ngi, to keiñ sa shisien ngi aiti ïa lade ha U Jisu, ha U Blei U Kpa, ha U Blei U Mynsiem, ba ma ngi ngi lah ban leh bha ha ka jingim ka jong ngi khlem sangeh, wat lada kiwei ki pyrshang ban pyntroiñ, ban pynduh, ban pyntlot ïa ka jingleh bha ka jong ngi. Hynrei kum U Jisu ngin ym sangeh ban leh kam isynei, ban leh bha ha ka jingim ka jong ngi, khamtam eh na ka bynta kito kiba donkam ka jingïarap ka jong ngi. To keiñ ngin duwai na ka bynta kane. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, Kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka men bad ka snam U Khrist kan rieh bad klam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ka men bad ka snam U Khrist. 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 Me pyndap pynbiang ïa nga Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jyndih ïa jingïeit jong nga me la theh sei da u ngap na pop mawsiang. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Ïa u ngan bud ha u ngan snoh. Jisu, ïa nga un lam un nongpynbud. Sa shisien ngi ai ka jingïaroh ïa me. Baroh shi lynter jingim jong ka jingbha, namar ka jingsbun ka jong me. Ngan sa khamtam eh ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi man la ka sngi ka jingim ka jong ngi. Kyrpang eh ha kane ka khyllipmat. A Trai Jisu, me la wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi. Me la wan rung hapoh ka mynsiem ka jong ngi. Lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Lyngba ka ktien kaba me la kren, kaba me la hikai ïa ngi. A Jisu ba ïeit, A Jisu ba sbun, A Jisu ba kynmaw, bor ba duna. Ngi nang aiti shuh shuh ïa lade ïa me. Khamtam ïa baroh ki jingthmu kiba ngi la wanrah ha khmat jong me ha kane ka step, na ka sdang kane ka Mass kaba khuid ka jong ngi. Kumjuh ha kane ka khyllipmat, A Blei Trai Kynrad, ko Jisu, ka nongpynkhiah, ka nongpynkhiah, ngi wanrah ha khmat jong me baroh kiba pang ba shitom. Ba ki kin ïoh biang ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met ka mynsiem kaba pura. Kata ïa ki ko Trai. Wanrah jingkoit ïa ki. Nang ba ki kin lah biang ban long kum kita ki khun ki jong me kiba pura sa shisien. Ban ïaroh bad ban burom ïa me. Haleluya, ïa duwai ko Trai. Haleluya, na ka bynta ka jingkhlad ka mut ka pop. Na ka bynta ka jingsuk ha satlak ka pyrthei. Ka jingsuk hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Ka jingsuk ha ka jingim ba marwei jong ngi. Jisu, ngi wan ha khmat jong me. Ngi aiti lade ha me. Shimti ïa ngi. Pynlong ïa ngi ki khun jong me. Pynlong ïa ngi kiba ïeit kiba thoiñ ki jong me. Kyrshan, ai bor, ïalam bad kynti ïa ngi, A Blei Trai Kynrad. To ngin ïa duwai. To ai ba ïa ki riewngeit jong me ko Trai, ïa kiba me la bsa ban ai jingim da ka jingbam jong kane ka ktien jong me bad ka sakramen ba kynja bneng. Yn pynmyntoi shibun ïa ki da kat kine ki jynai kiba khraw na u Khun ba ïeit jong me. Ba yn pynlong ïa ngi barabor ki nongïoh bynta ha ka jingim jong u. Uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ïaroh bad shakri ïa u Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 520. 520. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pynda ki kam ba jong me, Blai bad kur bad Khasi, kam phylla jong me. kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka burom ha u Kpa, bad ha u Khun, bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.